khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka sorkar jylla ha ka 24 tarik u Lber 2023 ka la thaw biang ïa ki lai tylli ki Regional Committee kiban sa leit sorjamin ïa ki hynriew tylli ki jaka kiba don hapdeng ka jingïakajia pud kiba kynthup ïa ka Langpih ha West Khasi Hills District, ka Nongwah Mawtamur, ka Desh Dumria bad ka Block 2 kiba hap ha Ri Bhoi District, ka Block 1 bad ka Psiar Khanduli kiba hap ha West Jaintia Hills District. Na ka bynta ka Ri Bhoi District, ka komiti ka kynthup ïa u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, u Bah Prestone Tynsong kum u chairperson, ki MLA kiba kynthup ïa u Bah Sosthenes Sohtun, u Bah Mayralborn Syiem, u Bah Damanbait Lamare, u Bah Charles Marngar, u Bah Jambor War, uba long Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kum ki dkhot bad u Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi District kum u member convener. Na ka bynta ka West Khasi Hills, ka komiti ka kynthup ïa u Myntri ka sorkar jylla u Bah Paul Lyngdoh kum u chairperson, ki MLA kiba kynthup ïa u Bah Renikton Tongkhar, u Bah Methodius Dkhar, u Bah Remington Gabel Momin, u Bah Giger Myrthong, u Deputy Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Bajop Pyngrope, ki members bad u Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills District kum u member convener. Na ka bynta ka West Jaintia Hills, ka komiti kaba kynthup ïa u Myntri ka sorkar jylla, u Bah Sniawbhalang Dhar kum u chairperson, bad ki MLA kiba kynthup ïa u Bah Comingone Ymbon, uba long ruh u Myntri ka sorkar jylla, u Bah Lahkmen Rymbui, u Bah Nujorki Sungoh, u Chief Executive Member jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council, u Bah Thombor Shiwat, u Bah Aiborlang Shadap, uba long u MDC jong ka Barato Mukroh, bad u Deputy Commissioner jong ka West Jaintia Hills District kum u member convener. Kine ki komiti kin hap ban aiti ïa ka kaiphod sorjamin hapoh 45 sngi sha ka sorkar, naduh ka sngi ba ka sorkar ka la pynbna ïa kane ka jingtip.